Ha kapor shiteng mit hapa penbenai ka jingwan jong usnem temai usnem araja arpusan ka India kalap yang sobahaya ukunlung ubanikong jong ka pateng temai ya kabalatip jen beta lakha ya ukunlung franki na aizol jong ka jela Mizoram ha kapor khat ar lai minute baje min step omtang ba ude ukunlung ubanikong jong ka India usnem araja arpusan Henry uderu ubanikong ha ka pateng ki kena ki baka na du usnem arajar upsan du arajar live kandai lakhen kum ki pateng beta ne ki jens beta kum ka jik stang jong ka juk pateng ka pathamai franki remru adika sadeng u khulung senrang u bakoi bakya lakhai u hasinat hospital dutlang hapo ka jela Mizoram lapriang so bahaya franki hakalongging ka badon laingot ka hanmen ka bahe jong u ka kemi ka balatip kurteng ka ramzir mawi padukpa uzedi remru at sanga kibadai na khatla is na aizol Mizoram na kaliang ki bor penyai ke hospital kili tu ba franki ukhia lai point khat rkg hakapor balakhai u bar udon hakamet ka bakoi ka bakhia klem kono ka jing ne ki jing stom habai kren bat ka all India radio karamsir mavi ka kemi jung u kala penpau ya ka jing kemen ka bakrau halor ka jingkha yu kun shinrang beta baningkong jong kari ha ka pateng ka batmai ha ka perthai borok ka wei ka khulung kan thai ka bakarteng ka remi ha asturia lakhain bakadai ka baningkong na ka pateng thamai lakhai ka remi na ka siling huang bat uliam wells ha kamboini New South Wales balakhai ka remi artayo khamkloi ban ya ka balak milti ka generation beta kandai ka khun jong ki gens ys ki bakhamret millennials bat ki zen zs ki bakhamrang ba ong ka MC Grendel research ka company wat banya ki poi ha ka juk ha ka ba ki kemi ki pa jong ki khamstat bat tip bhash phang ki jingmen toy bat ki jingdu nong jong ka jingpenon kam ya ki social media nadu padang red ka bala bakin san da ka jingya dei ka bakham hap bat ki social media habaya nujor bat ujens alpha katkum ka jingtho jong UMC Grendel ha ka block jong u lakmilti bakin longkan 2% na ka jingben breu ha ka perthai house nem arja laipsan ka jingkhain breu ka bokongsan ka ban kta ya ka yo ka kwat ki culture ba ka imlang ka salang ha ka ban sawan Henry ka wei ni ki jinglong ba pawnam jong ka generation beta ka long ka jinglong slam jong ka da ka jingkiu ha ka koi ka khia bat ka technology bun ki khana ki baka ka ni ka por lakmilti bakin imha ha ka ka spa snem ka ba arfar ka bala ban mat ya ka jing em ka ba kham slam ha ban yi ki pateng ki ba menshwa